ka jingkermen bat jingkmen kalap thai hakleng kari kat bala menjur ya ka Waqf amendment bill arja arpsau habro artli king dorbar thawan ka muslim rashtriya manch MRM haka sipalai kalayaro ya ka bil kum kasin jam kabadon haka history ban plilat ya ka jinglong khoi ka hok bat ka roi ka par hapo ka jaj bandriu muslim haka karwo bala pelaj ka MRM kalai kublai menteri rangbadu kari Narendra Modi Amit Shah menteri kampoying ka jela menteri ritpai Kiren Rijiju Charman ka JPC Jak Dabika Pal bat ya ka jingtre stom klem syong thai joki hajar ngut kin nongtrei ka MRM nakam taban pen urlong ya ka bil ka job national convener bat national mede inshat jongka MRM Syahid Said ulapan pau ya ka jingsaw sarong bat ka jingkmen da ka bakentu ya ki jaj bendru muslim ban le Kmen ya ka jing job bakongsan kane ka ai kam persya ya ka no nem ne ka kan hunnem kadai kadak jong ka jinglong khoi ka hok bat ka roi kapar ka pentikna ya ki hok ki badai hok nakam ta ki kun swet ki ukun thai ki baduk bat ki bakerdu ong usayid ula ong ba kane ka bil kam dai tang ka jingpen kala ya ka an handrei ka dairu ka jingjob ya ki benta basya ino bin haka imlang salang kam tam hapo ka jaj bendri muslim ka MRM kalama hamru ya ki pajba bakin dang huser naki bor san himasima ki bapen ya per dak ba kedau ya ki jingdon kam jong ka jing ya teli bat ka jinglong para bangai haka jingmi jong kane ka an thmai ka seng kalbata ya kane ka bil kum ka sinjam ka bakongsan ban pun kutno ya ka jing sha lebeng bat bamsap hapo ki jaka jong ka Waqf ka jinglong kaba kat kum ka jingong jong ka MRM kala syabat marau haki kenhun mafia bat kin nongle persya ya ka kendau labun pausnem ka Waqf menta kala lailut laong ka MRM wan la ka India kala yo ya ka jing lailut hausnem ka kandai spa sau penyau handrai dai tang menta ka si baki jaka jong ka Waqf kila laj naka jingle thok bat jingbam sap jong ka sain perthai ka MRM kala penpau ya ka jingdon kam haka history jong kane ka khlip mat daka bakhot ya ka kerteng jong prime minister Modi bantho dak ser nakam ta jong u haka jingpen kala haka jingtmu ban pensno thu bat ban lum ya ka jingkershan pajba ya kane ka bil kin nongtrei jong ka MRM kila perlong palat san hajar teli ki jingalang pajba ki jingalang ki jingatai bat ki jingpen bena jingtho hakeleng kari kine ki jingper syang kiliara ban penpau ya ka jingbam sap kabala saprang hapo karukom shin sharwak bat kila penpau ya ka jingpenun kam bakla ya ki mar ki mata ki balatmu nakam ta ka jingba jingmet jongka imlang salang ki he jongka MRM kila trestom ban persya ya ki jingat khona bat ki kubor lamler ki bayalam bakla dak ba penksan bakabil kampen sniu ya ka jingai jongno handrai kabu ya kalenti nakam ta ka jingpen kala ka badon kam haka imlang salang ong ka MRM kawai na kibor bal pelong ya ka jingyaki kadai ka jingpen mi ya ka kot Waqf bil arja arpsau ka jingburom ya ka nem Islam bat ka jing ai sobha nakam ta ki muslim kabala kala long ka thlik jingbut nakam ta ka ne ka jingyaki ong biang ka MRM katai ka kot ka bakadau ya ka history bat ka jingla jong ka jingpen kala ya ka Waqf la sampathar dakin nong trai mon sobha jong ka MRM bat kala poi syakin nong yalam bat donbor bahkan tup yo menteri rangba ka Uttar Pradesh Yogi Adityanath bat ulat ka Karnataka Uthawar Shan Gelot ha ka jingyalang pelaj pajba ya kane ka kot menteri ka sorkar pedeng Kiren Rijiju ulayaro yaka kum ka kot lengkodop jong ka Waqf da ka ba ai jingmut yaka nakamta baro ki bakwa ban snautu yaki jingduna jong kane kamat kakot kala penpau ke jing pendon kam bakla ya ki mar jong ka Waqf dak ba penpau baki mar jong ka Waqf kiba syongdor kumba arlak klur tingka kila sya pendon kam bakla ha ka ba ka jingmi manla usnem kala herbha ya ka jingla jongki ong ka MRM ka kaifot jong ka sashar committee kala antat ba ka jingmi manla usnem naki marpo khandau jong ka Waqf kala ban poi sya ka iwe poin arfsan lak klur tingka ka pisa kabalawan penlut haka pule puti ka koi ka khia bat ki program ai jingarap haka imlang salang nakam ta ka jaj bendri muslim handrai bun nakane ka jingla la pen serwakai namar ka jingbom le bat ka jingpen yaj bakla jong ka Waqf but ong unong ya lam jong ka MRM ki riu syempang naki benta ba perru kila pedang sobha ya ka jingmen jur ya kane kabil da ka pen pau ya ka jingla jong ka banweng ya ki jingye kibala syambha bat ka jingpen ya ka Waqf u Profesor Dr. Shahid Akhtar acting chairperson jongka National Commission for Minority Educational Institution NCMEI ulong bakane ka bil kadai ka jingjob nakam ta ka jingsha daki snem kila don ki jing julor halor ki jingsha thombor bat bamsap ha ki jaka jongka Waqf mentala penbai ya kita ki jinge ulong ru baka jingpenon kam hok yakine ki marpo khandau
kalaban wanra ya ka jingkiu ka bakrau haka pule puti ka kuat ka kia bat kayo ka kot jong ka jaj bendriu muslim kan nong yaki haka imlang salang bat ka nong pej bene ka Dr. Shalini Ali kala kedau ya ka jingting ka baki katto kat ne ki bala khot kin nong ya lampaj ba ki don halor ka jingmenjur ya ka bel kito ki bala penlong thok kin nong ya lampaj ba kila ting ya ka jingpen kala digital ki jingpej bene jong CAG bat ka jinglong ka bashai namar ka penpau perthai ya ki mar ki mata be anjong ki kala kanto kala penpau shu ba ka ne ka bil kan penpau perthai ya ki durkmat basha jong ki to ki penon kam bakla ya ki jaka jongka wak nakam ta ka jimentoy shimen u nong ya sajang u chiras kudishi u budai uru shampang hakika muslim ulapan pau ya ki ju ki jingseu da ka penshai ba ka ne ka bil kan om ktah ya ki mar ki mata jong ki muslim Henry haka jaka kata kan peti kena ba ya ki mar ki mata jongka wak an penon kam da ka bashai nakam ta ban kentiu ya ka imlang salang kabil kathu ban penti kena baki muslim ki baduk kin yo ya ka bha ka badai hok bat baki riu bamsap kim don borshu halor kine ki marpo khendau berab yang ukurashi